Kasang Voice of the People Party, lamba u General Secretary jo kasang u Dr. Rigi AJ Singkan, kal ai da kajing tho sha u menteri kata social welfare u ba polung do man ujor halo kajing sha iban ba kajing sha I konsuat. Jang ka office trai kam ye ka bala tiap kam ka child protection services. Kini ka office ka ha apa kajing pe jikmi jang kata social welfare department. Ba kani ka board trai kam ka pe ka khmi ye ki khna ki ba sha iban ki khna ki ba sha leben. Ki basang ki basa kita ki yeng bala tiap kum ki child protection home. Kasang kala angru baka jing e baka mat ka de nama ka jing kedu pisa haka baka syam jing e ban si ka bicycle ka pai dawai ba kam juru ki wipat ki jing kam jing ki khenna. Kasang kala ang baki babun ki jing yaram nakam ta ka ni ka portrait kam ki de ki bala air ki rishimat ba kam juru ki kanhon ki ba pher. Hede ka jing yarap ka ba khambon ka wan na ka sarkar pedeng Namari kani ka botre kam na seng diki an bepe jong ka sarkar pedeng. Kasang kong le si kadaw ka jing bom ai pisa shu jong ka sarkar pedeng syakani ka botre kam kadi namar ka jing bom ler lan ka jing tre kam thurmur jong ka ta social welfare department ka bala bu jing airport ya kani ka office tre kam. Hak ba wat kinam tre jong karu mentala sau ne sar mana kim shimla yo tulop satya. Kumta na kalen jong ka seng ka kantu yo menteri ban pej patuklar ya kani ka kam khnang ba kinam tre ba ki khna ki basang ki basa apa ki jing pej jing khmi jo kan ka services kinuma ye ki jing e